วัดเป็ดละในวัดไพ่ชากินกินกิตูรกุมตาตัดด้วยละในเป็ดชาเป็นละในขับริบกิขวัดจงพีเดอุเบลอุสุงพาบัดอุเดงสุงพายากิตะกิจิงตวยจงพีกะจิงชะจิงกะได้กะเวยกะบ่เป็นสุงพาพายาตรายอุเบลกะบ่เป็นสุงพาชิชากัดกุมกะจิงติบกะจิงชมจงากำปัดเปียงตังชื่อสีบัญชาจิตบัญชาจิตตันกำตะกิบุญสีlai si omde bandana omde kabanga kranthaw stan pej jusuru usha chit pon si hadu sapom bet saposi haka pornawaro ublei lapan hap slap sapomet saposi haka parthai namta ka jing paman ka chis new plat jong kibreu ble pendap ya ka ka parthai panhap dau slap na peneng na ki umpo lew da pemi ki da ka kala slei zuru nda ulandap sapomet paususi ka jicha chingit lalek sha ka chingalap bat ben ko shibun kibriu hato nga phi ngim de se mo ban le kum bale utrai jesu christ nasret bun kibriu kim tre ban sha chingit tang che siru haba kum ne play sum pha se mo em kum sum pha re to tip no menta ba play sum pha ya ka jicha chingit bun si don ki bang ngej play shisha kila sha chingit bun si bun tayo kila yo chingkat khu shibun sha archa la sha ki yo chingkat khu dan ki bala jalap keleng ru dan kat kecing be ya ki suit bat kecing penkot ya ki bang ki bastom puncak punkom apa pio seu ya ki kintin jonga wat pen ya ka donut jompi wat pen ya ka donut kam sim de po ya to na ka menta ka borom jong pai ble jongi namata ka borom jong tai jesu nasat amen bat amen suru syak pencoi no lele mangi ki breu ki ba kham lot chichu ni syak pencoi pun jat ki pun kom kecing syak pencoi pun jesu ile persya ya ka kecing pencoi jong puman da bau kalian kedin ya ka kecing pencoi da bau penla ya ka kecing pencoi ka bau ka ba ka kecing pencoi ya ka kecing pencoi jong puman ka pun jat ka pun kom hadu sipun sin hadu laisen laiwan ka kecing pencoi jong puman Hendra isu la job ya ka kecing pencoi ba syam na le ya ka kecing pencoi puman hau umta mangama phiru tongin ye jing scam apa wan kicing pencoi ka wan kicing penthame ka bun jat bun rukam wan ha ka cing chini ide bene le persya iki da ka bangin ye sya satar ya ka kicing pencoi da ka bangi pendep ha ka jaka kicing pencoi ide ben doai ide ben ye sya ide ben le persya ide ben ku ya ka kicing sya pencoi dai lang ba ka jing doai jungi ba ka kicing pencoi ka ba kut kam nom la dalale yang pencoi tengi dei ben ki pa satar ki ba scam ka chinget ki ba ngai yu ba IT ya try play ta ka chinget chung ko ta ki por chup ki por chup tum omla dalai ben choi ya nga ya pi apakut ki nong pen choi kin sapet nangi bat kim don por apakut ki ta ka ching pen choi kan ya lai nangi ngin chop ya ka ching pen choi lembak ta ka ching nget chung lembak ta ka ching tuwa chung ki paman kin phat krat nangi ta ka por karteng jesu kris nasrat ka por karteng chu jesu ko ka bakrau ka padan por kum tang ngim dei bandu jer kemen ngim dei bandu ching kerman ya try play yang dei ben ngej ben sania ya try play haba kot ki ching soi kin job yang kin phat krat ngi kin sky ngi hab kot kin job na ka por hakar teng jesu kris nasrat ki paman kem tun por khmat play try nama us im kisim nama jesu kris deus try us im kisim udan por halor ka pathai par khandeu habenang ru dei dan por amen we kan thai samya ka we ka shnong chim ngai na ka gospel uyones nang ba sau kot ban nyau hadu atu pra ka we kan thai samya ka lawan tung ba zu lo ka ya ai se yana bandi kisan dan kelek tit abo shnong ka kan thai kai ken ne uju bat na ka samya ku me pan bandi sananga nama ki jukim ju yawan kelek bat kinong samaya bisu lo pai ten ba bat kinong samaya bisu lo pai ten ba pindat tip ya kijing ai ublei bat ude u e ta ba pan kinti na phi pinjin dala pan u pat un ai happy ba im korang ba la ong kata kan thai mem don chi tong se mem don chi tong ai sak umru ka ba jelu na ai ken min yo ya ta ka ba im ko pa jongi je ko pro aya kan ka ukuri hangi ma u kun chung kin bat ki chiri chung tup chung kin ya di Jesu la paten jar badi ya kan ka undang slang shu hand ta badi ya bangan ai manga non slang shu lana ru ka bangan ai kan kalalong
Apo jong ka umpo liu ku ban kersoi syaka ci pom jikut. Korang ba kan thai ka ong. Ai lam se yang ya kan ka ta ngam trang shu lam ne wan shu. Hang ne ban tong to khi lik khot yo tanga jong pi su lo. Ya ka. But one biang chan ngam tan tengah kala jipop su lo phai klen. Ka ba dei pi ong ba pun don tengah. Pila yo san gut kit tengah but briu ba pi si chong man ta dei si sha tanga jong pi. Pila kan hok korang ba kala jipop. Apartment jongi ha samra kala mane yo play yo nulum. En re pi ju pi ong ba ka Jerusalem ka long ka. Jaga bangi dei ban mane. Blay. Jusu la jipop. Nget yang ko kong. Por kan poi. Abaki briukin mane ya kupa. Ha ne ulum. Ne ha Jerusalem. Ki Samaria pintip shisha ya ta ba pi mane. Ki ju ni da tip ya ta ba ni mane. Amar ka jiprim kawan. Iju. Hadrai ka ya kan sapoi bat ka ladan hang ne menta. Hang ne. Abaki nong mane ba shisha kin mane ya pa ha mensim. Bat ka ji shisha. Akum kini kinong mane pa kwa. Blay ulong mensim bat tu ki mane ya u ki dei ben mane hau mensim bat ka shisha. Takkan thai ka la ong hau. Nga tip bo mesia kata Chris wan nda wan en saya thulut ha ni ya ki aka paro ki bo su ula phai kiden nga ubakan hapi nga de uta hamar kata ka por ki sendan jong jesu ki lawan poi bat ka lengo ngan bat lap bo jesu keren ka wei kan thai adai om don bo ong haka ayu pikwa lani ki kali ya u balai me keren bat ka de kata kan thai kal ino pak ya tau khiu kala leit phai sinong bat kala ya lap ha ki briu hang ta bat kala su batai ya kan kal nong kat khot ba ngim dei ban mane mo hu jesu ong ba sapoi ka por ngin mane ha ulum ni mane ha Jerusalem henry ngin mane ha oblay ha mensim ko bangin duai ha ha mensim duai ha oblay direct ni duai ha oblay bi but ka wer mo bosin ki briu kim so thu ya kan ka tien ka bo jesu hi ong pi la yo sneu ya kan ka khot kal nong pi bo jesu ong ba ni ki bring mi de ban duai ha mensim ngim dei ban duai ha statue ngim dei ban duai ha ki statue ngim dei ban duai ha ki plate house ngim dei duai direct ya plate tang bangi pet sapneng ya ka khmat bat bangi duai ha play ha ka ching jar ha ka ching duai mo da bangi pet sapneng la khmat ban la ning khabrip ki khmat ka bangi duai ha play ha men sim busin ki cha yalam bakla ki breu ki babam pat so thu ya ka ching shisha mo kim ngai ya ka ching kai jong su mo la ong ya kan ka tin khot kan ya ka la nang ka khot dai ngai ibun ki breu tum ngai ya ka ka ching kai jong su ki le hi ya ka ching ki le hi ya ka ta ka ching start breu ya ka ching pakhat breu ya ka an breu kim le ka bo su tha ui kai mo busin na ka chpo kum jong play ru play la mu la bu ya ka play la bu ya hukum la batai pnya chpang ki bro chpo kum jong play dai ha pa pet ha pa yi bon Pakistan mo kim le ya kata ka hukum ublay ka ba ula hukum hi da ublay hada ki le hi da ka jing start brew ka da ka an brew da ka jing thau brew hi ya da ka an ka rol kum ne ublay ne ka jing le jong brew so pha so tanat ya ka jing le jong ki brew hada ki de pe ya ka bible ngi person ya ka bible sha ba ngi le ya ki aka ha ba ya de ban ka jing ngai play ya de ban ka hukum jong play hak ta kin sa so tanat sa so pha yang hi ki ba chakri ya teto nakap taka borom jong try ublay nam taka borom jong sukris nasat amen bat amen